Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hadin ga jingsha penyap ukpa simti ukhun ga khet jong ukpa kumunong yala mo ba klidu jong ka Iran. Hadin baka US bat ka Israel kila penyap yu nong yala mo ba klidu jong ka Iran wa Ayatollah Ali Khamenei mentaka Iran kala thung da ukhun ba hedu jong Khamenei ugla san pun terus nem karta uba keteng umoy taba khoisini Khamenei ya umoy taba la jid da ka assembly jong ka Iran ba unlong nong her pateng ka khet jong ukpa jong umoy taba labam smairu kubu supreme leader la negu nong yala mo ba klidu jong kari Iran ya kanela itu da babun kilat patai kubor jong ka perthei kumban sipet kan mau bau Ayatollah Ali Khamenei ringkat bat ka khun upersakurim badu khun ksu jong kila yap hadin baka US bat ka Israel kila terbom ka jaka sa jong hakane ka jing terbom sa pangut ki he sarkar jong ka Iran kila yap ki bakan thobru yu defense minister badu commander in chief jong ki spy Iran haswa bu moy taba un simti ya ka khet dung pa adon swa da we ba simti ya ka khet dung pa jong kumunong yala mo ba klidu jong ka Iran uba kerteng Ali Reza Arafi ndrei ki kubor dia thu baulak satno ha ka jing terbom ka Israel